Ka seng TMC ka la jop Sautli na Nongthymmai, Songsak, Dadenggre bad Ampati constituency. Ka seng Congress ka la jop san tylli ki shuki na Mawhati, Nongstoiñ, Umsning, Mylliem bad Gambagre ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla. Haba kren bad ki nongthoh khubor, u President ka TMC u Bah Charles Pyngrope u la ong ba ki briew ka jylla ki shaniah bad angnud ha ngi ha kaba ngi la lah ban ïoh ïa ka jingjop. The people of the state have believed in us and given us a mandate which may not be up to our expectations, but nevertheless, it has been rewarding. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa ki paidbah ba ki la ailad ïa nga sa shisien ban shakri biang ïa ki. Te ngam artatien ba ngan sa ai ka jingshakri kaba kham thikna ïa ki ha kane ka term kaba ar. Ka seng BJP